Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kakam thep vut kadai ka hok jong kipat ba ban jiet ya unong mi khmat kipat ba kila ban jiet ya unong mi khmat baki imon omde ban sha pan bor hanore hano ban thep ya ka vut phi kipat ba wat yang nget palat ya ki jing pen biet bat ki jing kran live hujat live hurkom haki social media hakabai dei bat ka jing thep vut namar kane kalong ka basniu bat kala ru ban yalam baklaya phi wat juklet ya ki balale bahaya phi kan mau ba pidai ban kersan bet ya ki balale bahaya phi bat ya ka yinga sem ka jong phi bun ki bru ki bawan kro ki bawan pen biet yangi tang ban yu nong yala de shimet namar ngaru ngala siem yala jong hakini kisngi bat don bok pat bangas ngeu thu menta bun ki bru ki wan kro ki wan pen biet yangi ki ong de ban thep yu utala ne kata khnang ba phin yu pisa henre endala de ka porpat mangi ki biet ngisa haka jingdum bat manu ba yu nong kinong kro bru lane ki riu shalak takadaw nga ong ya phi wat juklet ya ki MLA lane ki candidate ki bala le bhaya phi bat kumjuru ya ka yinga sem ka jongphi namar kini kin yara bet ya phi lada phi penjob haka election sa sisin ngan ong biang ya phi ba ngimde ban ngej bi haki riu arsap lane haki riu khan mentoy ban thep ya ka vot namar dei maki bayu nong bat dei mangi badu nong parlok lada pidang thanmai hakane ka channel ka jonga singo bha subscribe sa ton on ru ya bell notification khnang ba phin tip lada nga penmi video thanmai singo bharu parlok banya like bat share lem shaki parlok ki jongpi kublai sibun parlok ngin se kandu biang haki wei pet ki video